Mynta ha shiban ngi pyrkhat sngewsynei mo, hap ban shah shitom uwei u briew, shah shitom na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Te kham ïar ba ngin shem mo, kiba long kiba kloi ban aiti ïa ka jingim mo. Ba ar lem da la long ba la kloi, la shong shah thngan te la long ba riewspah ïa ka jingim mo na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Te ha kajuh mynta hi tang nga sngewbha tang dei tang ka seng VPP kaba dang nud ban pyrshah ïa kane ka, ban pyrshah ïa ka reservation policy. I ka UDP, ka HSPDP ruh kaba la buh ha ka election manifesto jong ka ha kane ka general election ba dang shu dep ruh kam shym la kren ei shaphang kane ka reservation policy mo. Te mut la long kumba ma ki la long kumta ki kren la thang jot la ba mo. Ki dei ki ksar rympei rym dorbar, kim nud ban kren ïa kane ka mat wat la ki don ha sorkar. I kum ka UDP, ki nongïalam ka UDP ki don ha cabinet ruh, ki la dei teng kita ki nongïalam sngewbhalang, nongïalam jong ka ri ka jaitbynriew, kiba la pyni ïa ka jingsngewsih jong ki ha ka por ba ki dang long kita ki nongïalam jong ka seng bhalang. Hynrei mynta pat ynda ki la don ha secretariat kim lah kren. Lehse kane ka pyni ba ma ki, kaei kaba ki leh ha ka por ba ki dang samla ka long tang ba kin ïoh political mileage mo, kin ïoh support ba ynda ki la rung ha seng pyrthei. Te nga sngew ban kyntu ïa ki ba lada phi ïeit shisha ïa ka ri ka jaitbynriew, phi dei ban kren ïa kane ka mat, ym ba phin ïa compromise ïa ka shuki kane ba kita ki jingïoh jingmyntoi jong phi na ka sorkar. Nyngkong hi ruh nga kyntu naduh u MLA jong ngi na Mawphlang constituency u Bah Bion Kurbah mo, ma u ruh u don ha ka seng UDP. Te nga kyntu ïa u lada ma u u sngewkhia shisha ïa ki mat jong ka ri ka jaitbynriew bad ïa ki jingeh jong ki khun samla jong ka constituency Mawphlang, jong ka ri jaitbynriew baroh kawei, ma u u dei ban mih shakhmat ban kren ïa kane ka mat. Namar haduh mynta ngim pat ïohi ba ma ki kin kren pyrshah. Te nga kyntu ïa u ba u dei ban kren pyrshah ïa kane ka mat jong ka reservation policy, ban dawa na sorkar ban pynbeit. Ba nga kyntu ruh ïa ki 30 ngut, kiwei pat ki 30 ngut ki MLA Khasi jong ngi. Namar saw ngut ki jong ka VPP ki la kren, ki la kyrshan ïa ka reservation policy bad kawei ka seat ka la leit sha u Garo. Te mynta nga kyntu ïa kine ki 30 ngut ba ma phi lada phi sngewkhia na ka bynta ka ri ka jaitbynriew, phi dei ban kren ïa kane ka mat. Bad lada phim nud ban kren, ka bha phin hiar shuki, ailad ïa kiwei kiba nud ban kren bad kiba nud ban ang ban kren pyrshah wat ïa ka sorkar ruh. Nga kyntu ruh ïa kito ki minister Khasi, naduh u Deputy Chief Minister u Prestone Tynsong, lada phi ïeit shisha ïa ka ri ka jaitbynriew, lada phi ïohi ïa ki jingeh jong ki khun samla, phi la dei ban ïohi mynta, lada phim ïohi mynta lano phin ïohi. Bad kan jin da la bha ba ma phi lada phim nud ban kren ïa kane ka mat, ka jin bha ba ma phi phin hiar shuki. Namar lada ma ngi ki long mynta ngim leh ei ei, bad ma phi ki don ha ka bor phim leh ei ei, te hadien pat man ngin ai hano ïa kata, ngin kynnoh ïa no, mano ba leh ïa kane. Te ngi kum ki khun samla kiba dang pule, ngi kyntu ïa phi ba lada ma phi phi kwah shisha ka nam ka burom kum uta u nongïalam jong ka ri ka jaitbynriew, phi dei ban leh ei ei ïa kane ka reservation policy. Te nga kyntu, nga wer ïa ki para samla pule, hooid kiba pule ha ki college bapher bapher, ha ki university bapher bapher, phin ym sngew ba kane ka dei kata ka jingpynkhih lane ka jingïakhih pyrshah kaba la ïalam da ka seng saiñ pyrthei. Hynrei ngin shim ba kane ka mat kaba ïakhih ka dei ka mat jong ka jaitbynriew. Phin ym shim ba kane ka dei ka mat leh politics jong kano kano, jong kano kano ka seng saiñ pyrthei kumba la ong Dr. Ampareen, Dr. Kharlukhi ma, kiba la kynnoh ïa ba kane ka dei ka mat seng saiñ pyrthei, ban ïoh nong seng saiñ pyrthei. Hynrei jingshisha kam dei kumta. Nga kyntu naduh i Kong Ampareen ma, Dr. Kharlukhi bad baroh ki MLA Khasi, ki nongïalam Khasi, lada phi sngewthuh shisha ba kane ka mat ka ktah, phi dei ban kren. Lada phi sngew nud, lada phi sngew ba phim nud ban kren, phi dei ban kren pyrshah ba ngam nud ban kren, bad ong ba nga ngam lah ban kren, bad ka bha phin hiar shuki. Te nga kyntu ïa baroh ki para samla ruh ba phin ïa mih ryntih shakhmat. Hooid, ba phim lah ban shong hangne baroh shi sngi, hynrei nga tharai lada phi wan mih, phi ai jingkyrshan jong phi shi kynta ar kynta. Bad kane ban pynpaw kum kata ka jingkyrshan, bad kane ka long ka dak ban pyni ïa ka sorkar ba ngi ki khun samla ruh ngi pyrshah ïa ka reservation policy, ngi pyrshah ïa ka sorkar bad ngi dawa na ka ba kan pynbeit. Te nga kyntu ïa phi ruh, ïa baroh hi ba kin mih shakhmat, khlem da shim ba kane ka dei ka mat ïaleh, ka mat seng saiñ pyrthei, ba ïoh nong seng saiñ pyrthei jong no jong no, kumba la ong da kita ki, kumba la don ba ong ma. La 24 kynta, kaei ka jingkyntu na ka liang jong phi ïa ka sorkar? Ba Ardent la shah shitom, shah thngan. Ngi sngewsih ïa kajuh ka por ngi kmen ba dang don nongïalam. Te nga kyntu sha ka sorkar mo, lada jia ei ei u Bah Ardent, phi dei ban shim jingkitkhlieh. Bad lada phim leh ei ei, lada jia ei kaba sniew u Bah Ardent, te mut ka jingïakhih kaba kham jur nang shakhmat ka ap. Bad lehse ki samla kiban sa bun ym kin shu kut tang ha kam ban bat khulom, hynrei lada jia ei ei u Bah Ardent, lada phim leh ei ei, phim solve ïa kane ka issue, te mut Ki skhem kiba ban bat suloi ruh ki dang kin sa don kiban mih mo, ban bat suloi, kiban rah suloi, kiban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar da kata ka lynti ba ïa umsnam. Namar lada ngi dang ïaid da ka lynti kaba jem phim sngap, te kan sa poi kata ka por lada ma phi phim leh ei, kata ka por kan sa poi.